Menta kasngi kinongilam ke KSU Narpo Circle belayalam do Presiden uba Quilnes S. Suchiang kila IT ke dor khas Menteri Badai Pej ban sange no shisendon ban INOC ke company ban wan sengkar khana ka thany namar ba kila mad ke jingjen jar na ke jingsha penjot ke mariang bar ke jing bombat ya ke kular ban ai kam ai jam yi trashno ulo ong ba ka thany Narpo no du usnam arajar san hadu arajar kharwei ki karkhana kila pendu hadu khat arspa anrusan akar ki jaka klau Barok ki karkhana ki wan ban seng karkhana ha jaka klau bat katkum ke Indian Forest Act lamana ban seng karkhana ha jaka klau nrai belai ke sarkar ka sha katkum ke jingetu presiden ke KSU Narpo Circle menteri badai pej ka karkhana ba sniaw balang dhar ulong ba ka sarkar kan ha ban INOC bej i company ki bawan ban seng karkhana lada ajing bit ki tra jaka ka jingwan seng karkhana ki company kam shim lawan ra jing mentoy kumba lakmi lenti henrai bon ba sha khnyot nalor ka jingsha penjot ka mariang batang arpo persen ki trajaka ki yo kam bat ka babun la yo ki banabar ulo ong bakat kum ka jingtip na ka Central Board of Pollution ki karkhana do bilat ki don ha ka kerdan bakhat nyau ban penmi ya ka jabo basniu ne carbon dioxide ulo ong bagi company nalor bagi yo ru ka jingerap ka bahe henrai ki la penjot ru i ka mariang bat ka seng kala persyak jur ya kane hakmat menteri kadhadu mentaki karkhana ki don hadu santali ha ka thany Bat kumbala yo sngau kin sawan biang ban seng karkhana.